Kini gede ke All India Radio Shillong ke khubor man puli di kesan li jana kimat bakong san jong ke khubor. Iway point RR klur beitengka ke Coal India Limited na kebentaban kentiu iki kam ki bede bu do yong hakari. Yetre lang ke kunhun IIT na Guwahati pat ki start science na Czechoslovakia ban penmi yekilat yada yeki health data jong ki pat ba hakari India. Bat prapulai ngut kibriu kira yu jingkot pura na COVID-19 ha Meghalaya nin kesengi sa nyuk nyungut kidang yu thamayu coronavirus hakajela. Ki khubor ki bapnia. Coal India Limited CIL kan penlut palat iway point RR laklur tengka kum kabaiseng na kabenta karoi kaman jong kumbasan spatli ki project ki bede bat kajing penkit no yu do yong balati ha kabaide bat kajing te jing sna ha ka bakenti wi ki jing trekam jong ki project do yong ka jing wat shu yi ki jaka ki bala ban penmi do yong bat ha ka liang ka technology ka ba an pentrekam ha ka kam do yong ha ka ri India ka jing tmu jong ka CIL ban beitengka ka long na ka benta ban penlong ye ka ri India ka ba shania haladi bat hala ka jong ka bor ha ka liang do yong bat ba on la ban kenjo ye ka thong penmi do yong ka balong 10 billion ton kat ha usnem 8000 arpulai arpusau Menteri Ketenat Coal and Mines jong Sarkar India Prahlad Joshi uloong baka CIL kan beitengka hadu khatsa hajar arspa klur tengka hakini hilai saus nem ki banwan haki arsen siu na kabenta ka sau pukundai first mile connectivity project jongka ha ka ba penkit eu do yong na ki par seki jakasalan ka kanun kiriwat benya na IIT Guwahati da ka jingitri lang bat ki start science na ka school ba University of Pardubis Czech Republic ki atre rengkat ha ka company yaki indigenous algorithm ki bala banya da yaki digital data jongkari na ka basha thombor ha ki computer ki ba klanbor ha ka rukom trikam kani ka kanun kala sanduru yaki encryption architectures yaki bala ban pendan kam ha ka bayada yaki jingtip ki bede bat ka kot ka kya jung ki briu ni ki health data ki bala ban sapriang keleng lengba ka internet ka jing plat khubor ka yethu ba yakani ka kam jong kani ka kunhun la penmi ha ki proceeding jong ka IEEE International Conference Radio Electronica bat kala yo ya ka nam ha ka kedan ka balai na pedeng ki kai phot wat benya ki babhatam ni best paper award na ka IEEE Czechoslovakia section halor usunyang bakani ka jingwat benya kala no kisipai ke India bat kisipai ke China kila penpau daki kam ya ke jinge kan a na pedeng jongki ha ka arpukundai kalai pho ba kalai pui terik jok benai nai lar balala wat apedeng baki jinge kren kidang ya chaprang banwan rai ke jinge so thu jingmot apedeng jok ki arliang mamla haba ai jubab ha ki tnat pathai kubor halor ke jingkli ki be dei bat ki jing ya chaprang ki kam khaput ha ki jaka khaput India bat China unong aiktien jong katanat ki kambari jong ke India u Anurag Srivastava uloong ba ke India kala shim ye kini ki jingja ye kan at apedeng ki sipai kari bat ki sipai China da ka baya kat kum ki kendon ki be dei apedeng kiri ha ka senchar khadar bat ru kat kum kalenti jong katanat sipai Srivastava uloong bakari India kala kentui ki sipai China bakin long ki berhenti ha ki kendon tri kam kum ki sipai batru baki de bentek lakam yela ka kunhun sipai ka badai ha ka lempung na ka ba shem ye ki jingle ki ba penki ki jing bitar ka India baka China ha kini ki lai benai kala penlong ya bun tli ki la klenti ban la penbet ye ki jinglong jingman ha ki jaka khaput jongkari India bat China ka hukum kabala penmi dangsen da ka sarkar Meghalaya ban khang ya baro kilenti rong ne ki entry point ban wan sapo ka jala haman la kata yo ban ningkong jong benai kelas dang trikam ha ka ba ya kalenti rong sapo ka jala ka ba Haribhoi district ru la khang na du ka por san baji janmiet jong ka lai pui terik jong nailar hadu ka sipo baji min step jong ka si terik unailur arajar arpho ka ban beteng hadu ka nyau terik unailur arajar arpho
Dakani kesin jam ke baka sarkar kelashim kinong tre jong ketenat ke koi ke kia ki batrei haki COVID-19 screening post haki entry point kila kam sting kam kendian naka daw bala perkheng ya kalik kawan juki brio bagi kali leng baki ni ki jaka kat kum ke hukum jong ke sarkar. Ka Deputy Commissioner jong ke Riboy District ikong RM Kurba ila ong bawa la kani jeng perkheng ke trekam kinong song jong ke jela ki bawan phayeng na bar ke jela kila banwan nadu ke por shipho beje step hadu san beje janwet nadu ke sitarek hadu ke nyutarek mentau ubnai nai lur. Kani ke kubor kawan shipina ke All India Radio Shillong. Ka jela Meghalaya nen ke sengi kala yo jengken ke babun tam kat hadu mentah haka bedei bet kinong pang COVID-19 ki balakot haka ba prapulai ngut ki lakot nin kesengi bat dakani kala kenti we ki jingdon ki balakot nakani ki jingpang syaka 1000 lai spa khat prangut ki bala test positive no COVID-19 nin kesengi ki don nyok nyongut ka bala kenti we ki jingdon jong ki bri ki berang don haka jing syak sumar ni ki active case syaka 1000 spa prapun ringut. U Director ketenat kakot kekia jong kejela Dr. Amanwar ula ong ba naki prapulai ngut kibri kibela kot nin kesengi ndriu prangut ki de na East Khasi Hills san ngut na Riboy District ndriu ngut na West Garo Hills District bat saw ngut na East Giant Hills District bat naki nyok ngut kibri kibela yo thamai yo COVID-19 nin kesengi saw poi ngut ki de na East Khasi Hills ndriu ngut na West Garo Hills arngut na East Garo Hills Khandringut na Riboy, laingut na South Garo Hills, bat kandaingut na East Giant Hills District. Kat hadu mentah kibri kibala syakta hau coronavirus ha Meghalaya kilong 8,000 sanspa kat nyungut baro bat kat laingut kila klat no. Menteri ketenat kakot kekiat jong sarkar Meghalaya uba AL Hek udah let jurib ya kejaran PHC ha Amlarem Subdivision bat hakani kejing let jurib Menteri ulai yo bani keren pli jumut bat ki doktor bat ki nong trei jong ni ke caka ajing sumar bat ulai keren ru bat ki rang ba snong jong ki snong ki bakani ke PHC ke ajing syakri dah kani ke jing keren la syam ba kejaran PHC kala ajing syakri mentala jan sapu bat larai basyan kani ke caka sumar kan sedang no ban satrekam ha ka ban pensa sumaru ikinong pang ki badan kam ban tiap pang ban yo ikijing sumar ha kani ke caka kata ka inpatient service Hakawai pat kaliang ka Sang Federation of Khasi, Garo and Giant People kala IT ya ka dorkhas yung menteri ketenat ka kot ka kya jong ko jela na ka bantaban kentiu ke danno ya ka dispensary ka bahapadu West Giant Hills District da ka penbha penhe bat penbiang iki jing don kambaro hakani dispensary kat ba orang ba snong jong kepadu la kentu ya uni menteri ba on kentiu ya kani dispensary sya ka PHC ka bapura sendan Ha Assam sa 1,000 sanspa san pusan ngut kibriu kila test positive na coronavirus ha kini ki arp sa kunta ki balala. Menteri ketenat ka koi kya jong ka Assam Himanta Biswa Sarma ula pentip ba ha kini ki arp sa kunta ki test ki balale ki long saw kunyo hajar nyo spa saw pusaw teli bat ka jingken ki bayo positive ka long nyo point saw na ka spa ha ka ba khandai spa arp sa ngut Kibalayo at maya kani kijing pangnin kasingi kilong na Kamrup Metro District. Hakaway pat kaliang 10,000 pras pa lai pusangut kinong pang kilayo mi na kijaka sa sumar nin kasingi hadian bagi lakot no COVID-19. Dan katu kaningut na kinong pang COVID-19 ni kibala pentrekam da karukom sumar plasma therapy nin kasingi. Ka sarkar kelarai ban penlong ya ka examen jong ka UGC na du ka nyau terik hadu ka khanriu terik jong benai risau arhajar arpo kiban kentup ya kiban ya leng ba ka online but offline ki samla puli ki badan bat sa sabar ka jela Meghalaya kin hab ile da ka examen ka balong online ya ka result jong kini examen an penmi kat hakalai pui terik jong risau arhajar arpo katanat ki kam korbari jong ka sarkar India kala yathu ka Supreme Court bakal ajing bet ya University Grants Commission UGC ban penlong ki examen jong ki college na ka bentak jing bet jing biang jong samla puli halaki kerdan ka UGC kala ai hukum ya baro ki school ba ki badan hakaleng kari baki de ban penlong ki final exam ki jong ki kat hakalai phu terik jong nai lur kat tu kini ke kubor lakut kabalawan shapi na ka All India Radio Shillong. Haka por prabajing ini so pat baka Delhi Station na ka bentaki kubor ki banwan naka.